Ka jingjia ïakynad umsnam ha Manipur kaba la neh ar bnai mynta ka la pynlong ïa ka jaitbynriew na kane ka jylla ban phet rieh tang ban ïoh lait im bad don na pdeng jong ki kiba la wan poi sha Pilangkata Ri Bhoi District jong ka jylla Meghalaya namar ka jingdon kiba ha ïing jong ki. Haba ïakren bad u Bah Bestarfield Shylla, Rangbah Shnong, u la ïathuh ba ïa mynta ki la kham duna bad ka Dorbar Shnong ka la buh ïa ki kyndon na ka bynta katei ka jingwan rung wan mih ki jaitbynriew Manipur ba kan ym wanrah pat ïa ka jingïakulmar ha shnong ha thaw. U la ong ba ha ka jingshah ïa ki ka long halor ka jingsngew para briew hynrei la maham pat ïa ki ban shim kabu. Te kumba pynkynmaw biang ïa phi mynta kane ngi dang shu pynlong ïa ka jingïalang hangne hapoh Pilangkata. Ha ka 24 tarik jong u bnai June ngi la khot ïa baroh khoit kine ki tribes kiba don ha kane ka jaka kiba la wan buhai shnong. Te ngim shym la khot ïa ki baroh hynrei ngi khot tang ïa kito ki nongïalam ki jong ki. Ha la ki jong ki jait ki jong ki, ki don ki Anal, ki don ki Paite, ki don ki Kuki, ki don ki Hmar, ki don ki Naga Tangkhul, nangta ki don ki Rongmei bad kiwei kiwei de. Ngi la khot ïa ki ba kin wan ba ngin ïakren sani halor kane ka kam. Khamtam na ka jingjia kaba jia hapoh ka jylla Manipur ba ka jingwan poi jong kito ki briew ki jong ki hapoh kane ka shnong kane ka thaw ka jong ngi. Ki wan sah, ki wan rieh tngen. Hooid, ngim object ïa kata. Kum ban da ong ha ka ktien phareng ki ong humanitarian ground. Ngi sngewthuh ïa ka jingeh jong ki pli ki ïa phet ban pyllait ïa ka jingim la jong. Te ngi na ka liang jong ngi ngi pynthikna ïa ki ba kine ki briew ki jong phi kim dei pat ban shim kabu. Kim dei ban pynmih ïa kano kano ka jingkulmar. Kam dei ban escalate shane ruh. Namar ngi ki Khasi ngi dei ki jaitbynriew kiba ïeit ïa ka jingsuk. Te ngi kwah ba kane ka shnong ka thaw jong ngi kan long kaba shongsuk shongsaiñ. Ngim kwah ba kano kano ka jingkulmar kan mih. Bad ngi kyrpad hi ruh ïa ki ba ki dei ban ïatreilang ruh bad ka dorbar shnong ryngkat ryngkat. Te ïa ka list jong kine ki briew kiba wan shong ruh ki pynpoi hi sha ngi. Ngim lah ban len ïa kata namar ngi la bthah da ka dorbar shnong ba ki dei ban pynpoi, ki dei ban pyntip bad ki dei ban pynthikna ïa ka jingmih ka jingrung jong kine ki briew. Haduh mynta ngi i ba kine kiba wan na baroh na Manipur ngi i ki la kham duna hi namar ki la ïa ïaid sha ka lynti ïaid ka jong ki. Te ha kaba ïadei bad ba ki kam shnong kam thaw te ngi i ha katu ka sngi nga la khot sngewbha ïa u Syiem Raij Marwet ban don bynta lang ha katu ka meeting.